Ka Khasi Student Union West Jaintia Hills District Unit bad ka KSU War Jaintia Circle, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Jaintia Hills, mynta ka sngi ka la leit ban khynra ïa ki jingjlei ki trok bar jylla kiba wan kit mar ha ki bynta jong ka War Jaintia. Ha kane ka jingkhynra kitei ki ar seng ki la lap ba ka jingjlei ki trok bar jylla kaba la kot palat da ki 200 tylli kiba wan kamai khlem biang ki kot ki sla naduh ki trading license bad kiwei kiwei de. Hadien ba ka seng ka la lap ïa kine ki trok bar jylla kiba wan kamai be-aiñ, ka seng ka la pynher krad noh ïa ki sha ki jaka kiba ki wan. Haba ïoh ban ïakren bad u President ka KSU West Jaintia Hills District Unit, u samla Laitphar Sengkrem, u la ong ba kane ka jingïoh wan kamai sahuh ki bar jylla ka long ka jingknieh ïa ka lad kamai jong ki trai jaka trai muluk. U samla Laitphar u la maham ruh ïa kino kino ki trai par maw ne ki nongkhaïi bad ki nongshalan maw sha Bangladesh ba kim dei ban ai ka jingïada ïa ki bar jylla kiba wan kamai khlem ki kot ki sla kiba biang. Bad u la maham ruh da kaba ong ba lada jia ei ei ïa kine ki bar jylla, kito kiba wanrah ki dei ban shim ka jingbahkhlieh. U la kren bynñiaw ruh da kaba ong ba ka jingbym ai ka sorkar ïa ka ILP bad ong ruh ba kum ka seng kan ym man thait ban shim hi ïa ki lad jingïada na ka jingwan ki mynder sha kane ka ri ba ïeit. Shuh shuh u la ong ruh ba kum ka jaitbynriew kan ym dei ban ai ka jaka rieh ïa ki bar jylla namar ki long kum ki seng puh kiba lah ban puh ha kano kano ka por, ynda haba ki la sngew khlaiñ bor. Haba bynrap u President ka FKJGP West Jaintia Hills District, u samla Marhok Marboh, u la pynrem jur ïa ka jingbym shim khia ka JHADC ban teh lakam ïa ki trok bar jylla kiba kamai khlem ki kot ki sla, katkum ka aiñ kaba la pynkup bor ïa ka ha kaba ïadei bad ka jingwan khaïi pateng da ki bar jylla. U la ong ruh ba kane ka jingwan ki trok bar jylla ym dei ba ki wan ban kamai khlem ki kot ki sla, hynrei ka long ruh ka jingknieh noh ïa ka kamai kajih jong ki trai muluk ki trai jaka kiba ñiah trok. Na ka liang jong ngi jong ka FKJGP, mynta ka sngi ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka KSU West Jaintia Hills bad ki unit bapher bapher, kumba la pynsngew da i President jong ka KSU ba bun tylli ki trok jong ki bar jylla jong ki mynder kiba wan ban kamai sahuh shane khlem kano kano ka kyndon. Ngi la dep check ïa ki kali, ngi lap ïa ki kyrteng, ki kyrteng da ki Abdul Salam, da kita ki Joydeep, da ki spah tylli da ki Dkhar. Hynrei ki kali jong ki trai ri, ki trai muluk jong ngi bapli ha ka jaka ba kin ïoh ban leit ha ka lai saw trip shi sngi. Na ka daw jong ka jingbun jong kine ki spah tylli jong ki kali ki bar jylla, ki kali jong ki trai ri trai muluk jong ngi, ki hap ban saja, ki hap ban shong hangne ban ïoh ban pyndep ïa ki shi trip ruh, hap ban dep lai saw sngi mynta shi trip namar na ka jingbun jong kine, ka bun jong kine kali jong ki bar jylla. Bad kaba shai ka long ïa ka District Council, haba jingshisha ka dei ma ka kaba dei ban peit ïa kine, ban peit ïa kata ka jingwan rung buhai shnong jong ki trai mynder, jong ki mynder, hynrei na ka liang jong District Council kam shym la leh ei. Ngi la dep ban check wat kine ki driver kiba dei ki Dkhar, kim shym la biang kita ki kot ki sla, na kum ki labour license lane kita ki trading license. Te ka kyrwoh ka long ba ïa ka District Council ba kumno kine ki ïoh ban kamai laitluid shane, bad ba haduh katno kata ka District Council ka matlah bad ka kyllut haba kane ka dei ka surok kaba, kumba ong, ka dei ka surok ka border kaba leit sha Lanpot. Kumno ka District Council kam don jingtip, kam don jingtip ïa kane? Ka dei ka jingmatlah bad ka dei ka jingkyllut jong District Council. Ka kyrwoh kaba shai ka long ba na ka liang jong ngi ka FKJGP ka long ba lada ngi dang lap biang sa shisien, ngi la dep ai ka quit notice ba tang ngin ai lad ïa ki ba kin leit unload ïa kine ki mar. Lada ngi lap biang sa shisien, ngi ngin shim pat da kawei ka sienjam bad ka sorkar hi bad ka District Council hi kan hap shim ïa ka jingbahkhlieh. Tang ine i kyntien. Ngi na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District bad kajuh ka por KSU War Jaintia Circle, ryngkat ngi ïatreilang bad KSU, ka FKJGP West Jaintia Hills District. Mynta ka sngi ngi la hiar shane ha War Jaintia halor ka jingud jingnam jong ki paidbah na ka bynta ka jingbun jong kine ki trok bar jylla kiba wan kamai be-aiñ sha kane ka jaka ka jong ngi. Te halor kane ka bynta ngi la leh da ka joint inspection bad da kajuh ka por ngi la sdang naduh na First Quarry shaduh sha border, ngi lap ba shibun tylli haduh da ki spah spah tam kita ki trok bar jylla kiba ngi ïoh bat, kibym biang kita ki kot ki sla bad kiba dei kita ki RC kiba nabar, kiba dei trai nabar. Te na ka liang jong ngi, ngin ym ailad, ngi la ïaid shakhmat na ka bynta ngi ai por ïa ki ba kin leit pynhap ïa ki mar ki jong ki, bad kane ka dei ka last trip na bynta ka jong ki. Bad ngi la ai ïa ka quit notice ba nangne shakhmat kim dei shuh ban lut, ba ki dei tang shu dep pynhap ki dei ban leit phai noh sha la ki jong ki jaka. Namar ngi ïohi hi da la ki jong ki khmat, kat shaba ngi phai, ki jong ngi ki la kyrthat, ki jong ngi ki ïa par ha madan. Hynrei mano ba kiew, kiew ki bar jylla. Ka kamai, wat ka kamai kaba rit tam ruh la wan ban knieh da kiba nabar. Hynrei lada kane ka jingïailong, ïaijia, kan ïaijia shi ïaijia, shaei ka lawei ki paradoh parasnam ki jong ngi? Na kata ka daw, na ka liang jong ngi ki ar seng, ngin ym ai lad da lei lei. Kino kino kiba pyrshah nangne shakhmat, ngin leh da ka kam kaba tyngeh. Bad kino kino kum ki malik lane ki trai jong ki quarry lane kino kino ki exporter kiba ïalam ïa kita ki trok bar jylla kiba nabar, ki hap hi ban shim na ka jong ka jingbahkhlieh da GIA ïa kine. Kata ka dei ka jingmaham bad ka kyrwoh ba shai sha kine ki malik kiba shait pynrit tngen ïa kine ki bar jylla sha kine ki jaka ki jong ngi. Te na ka liang ka seng hi ngin ym man thait, kane ka dei ka jingsdang ka jong ngi ban pynkhuid ïa kine ki bar jylla kiba wan kamai be-aiñ sha kine ki jaka ka jong ngi. Kane ka dei ka first, bad lada ngi dang lap nangne shakhmat ngin ai da kaba ka tyngeh. Bad kino kino kiba kyrshan ïa kane kin hap ban shim ïa ka jingbahkhlieh da lade ïa lade. Te na ka liang jong ngi kum ka KSU, ka kyrwoh kaba shai ba keiñ noh nangne shakhmat ban kdup ïa ki bar jylla, keiñ noh ban kdup ïa kita ki saiñpuh. Namar shisien ka sngi kine kin sa puh ïa ngi. Nangne shakhmat na ka liang ka seng ngin ym man thait. Namar ngi ithuh, ngi i ba ka sorkar kan ym leh ei ei. Naduh mynno ngi la dawa ïa kata ka ILP haduh mynta kam kim pat pyntreikam. Ngi pan ïa ka doh ki ai duh pseiñ. Hynrei mynta na ka liang ka seng ngin shim hi la ha la ki jong ki kti ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh kane ka jaka ka jong ngi bad hapoh ka jylla hi baroh kawei. Kane ka dei ka kyrwoh ba shai sha ka sorkar. Lada phi sngew ba ki dei shisha kata ka sorkar kaba kdup ïa u paidbah, kaba peit ïa ka jingeh jong u paidbah, pyntreikam noh mator ïa ka ILP. Waroh. Ki gari bar jylla waroh. Pynïut noh ki. ठीक है, और बताओ, जो भी हुआ आपको, इसके बाद आपका जिम्मेदार है। चेकिंग किया, स्लिप किया है, तो कागजात दिया है। ओ, army camp. Last trip. आपका गाड़ी नंबर? 7248। NL01AE। NL01AE। 7248। हाँ? 7248। 7248। नाम क्या है? नंबर नोट किया, और देखिएगा, ये लास्ट ट्रिप है। ये नहीं। ये है, कोई भी है, जो भी है।